khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah barim bad u nongïalam ka TMC ha Meghalaya, u Dr. Mukul Sangma, mynta ka sngi u la ïeng ha rynsan ha Mawkyrwat ban rwai ïa ka jingrwai shem mynsiem ha ka ktien phareng ïa kaba la tip kum How Great Thou Art, ne Me Long Bakhraw ha ka ktien Khasi. Kane ka jingrwai na u Dr. Mukul ka la long ha ka por ba ka TMC ka la pynskhem ïa ki nongkitkam ka seng ha Mawkyrwat bad ka la pynbna ruh ba u Bah Saunderstrong Kaji un long u kyrtong ha ki election MLA. Hadien ba u Dr. Mukul u la sdang ban rwai, kiwei ki riew rangbah ruh ki la ïasnoh kti lang ban rwai ïa katei ka jingrwai. Do you want to sing with me? My chest has been giving me a little trouble, so bear with me. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider how the world thy hand hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Khublei shibun. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.